Kumurang ba kasi sungha bandaya perkhat ba hadin bapila de ban sngap bat ban yo sngew ya kani ke jingtho kabalai tho yengi ha kaktin kasi bat kabala kren khamtam ru yengi ki rangba kasi ke sngap ha menta ngan puleno lapalat shipos ne menta ngila persang ban wat bania ya ke jingshisha ha kabaya dei bat ke jingkentho ba ki kentai kasi ki dei ki ba di ya ke jait ban riu handai ke jing shisha pat kapau ba bunsin kidei ki rangkasi ki badon kti ha kani kakam kaba ngiyo iman kapor kalong tang kato katne ki long kemi khasi bat ki dekot ka tur lane tma urang li juki ki ba shumi tang ban yada ye ki nong di bar jela ha ki yo kum hayodu bat khandailat kila kala long ki sur pendon kam jong ki bar jela kalong shisha ka bas ngosi ban yo I ba bun ki shifting ban pan pau ya ke jing shisha henre ngi kloi ban keno I ki kentei khasi ba ki yada ya ki bar jala ba ki don banta ha ki kam benami ba ka jing shong kha khle ka ba ki bar jala ki pelong ya ki long kimi khasi tangkum ka trading license hapo uhnyo trap henre kane kampat dei setia ka ba shisha mano babat bor ha ka jaj beriu khasi ha ki dorbar shnong ha ki dorbar hima ha ka district council ne ha ka ying assembly ka jela mano ba penya ya ka muda complex bat yo he kum ha khandailat bat yodu mano ba ai bor ban tei be an ya ki kharkhana balong try ki bar jela mano ba ai residential certificate sha ki bomdei khasi mano ba wanra nong trei barjala de ki hajar ngut namar basiu duna kador mano ba don banta ha jing persang ti uranium mano ba ai jingbit bante ye ki jaka mane blei ki bomdei ki khasi mano ba penrung be an ye ki khar bangladesh sha shillong hato umdei bun na ki kirang khasi ban kenno tang ye ki kentei khasi kiba di jait benriu kalong kaba bakla bat kaba omla ban pediang a history kapen ken mau yengi ba ka phan nong lai ka ken thei kaba shlur kaba la penyap ye ki he sipai phareng ha kapor bangi ya kuntma persha ya ka british shushu dei imei spell di lengdo langrin kalong kemi bat kanong yalam kaba persha jur ya uranium hadu ba ila klatno klembi setia ya kaspa kelur tengka sorkar India hadu menta ki bun ki weipat ki kentei ki bala penne pensa ya kariti kedustur hadu kajing pendon kam ya ke jan kersha jansem ke ya dei bat karyam tenrai ha karukom im ukasi wat ha kapor ba kapertei menta kanang kala terneng bat riam kensha kapor kala dei ban pediang ya ke jing shisha bai ki babun ki dei ki rang khasi ba don banta ban penjot ya ka jait benriu na ka banta ka jing raha pisa ne ka bor senshar hoi ki don ki katto ka ne ki kentei khasi ke badi ya ka jait benriu ndrei ngi dei ban kanmau ba ki ne kimla le ai ban yale persha ya ki bor senshar ki babat ki rang ba khasi kum ka dorbar shnong ka hima district council bat ka sorkar jela lada kini ki bor senshar ki trei kam hok na ka benta ukhasi ka isi thamai ka KHADC ka ba senshar upra lane ka voice of the people party ka ba dei ban khanglat shisendon ya ki ba shong kha thamai bat ki nongwei ha ka ba ya dei bat ka jingyo benta ya ka hok hiar pateng bat ka khandau ka siap ukhasi kumba la proidak ka isi barium hapo ka jingyalam uba HS Shila Hublei Shibun